Kajing job kawan, hadin bun tali ki jinge baiman ni kendu acing im. Nyo i shisha hadu kanu ki pat kathan, ki yasha ye ki jinge baru kom. Tang ba ki pateng badang wan kin suk kin sain, bat bakin light na kanunu ka jingma. Kani ka video kalong kum ka thup bu jikan mau, ia ka jinge sha, ia ka jingna jimut, bat ia ka jing slur jong ki pat kathan ruwar mingi. Tang namenta ka baha kamiat jong ki pat baro, bat kham tam ia ki pateng badang wan. Nyo i ia ka jing tray stam jong ka company NHIDCL, bat pendep ia jing tray. Nyo i ru, ia ki nonglet nongwan bagi ia kendu ia bon teli ki jinge, ka dheng kali ru ka paman kasngi, nalor kadum sa kama na ka jing tuwa ki mau bat kendo. Dan ru ki beladu ia ka mensim bakodor jong ki, habak ia na ka surok penusla lai lengkot. Ki kali ki babun ki la sya penjulor ha ketua. Henry hakum kani ka jinge, nyo i ia ka mensim baslur jong ki pait kathan. Ia ka jinge teli, bat ia ka jing i jingai jong ki, namenta ka jing suk ki babun balang kham tam la sya yasngi. Kuble ia pi barok ki nonglit nongwan, bat ia ki driver baslur kathan. Ki bala ai ka jing syai ia ki pateng banang wan.